khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Phi wan na ei shnong? Wan na Mairang. Mairang. Baroh arngut na Mairang. Phi dei nongtem hi phi ruh? Ngi ïa tem mynshuwa hooid. Hooid. Te ki nga dei drummer ne lead guitarist. Te ki jingtem jong Bryan Adams ngi shait ïa tem ki jingrwai jong Bryan Adams. Kum ki jingrwai jong Bryan Adams? Bryan Adams, Summer of '69, Everything I Do, Heaven, Run to You. Run to You. Jan baroh hi ki jingrwai jong Bryan Adams ngi ïa te. Straight from the Heart. Te phim khmih lynti ba u Bryan Adams wan mynta phi khlem poi pyrkhat? Khlem poi pyrkhat. Khlem poi pyrkhat. Dei, haba wanrah ka government mynshuwa itu ki nongtem kum jong Petra, jong Firehouse, kata ki kiwei ruh, Mister Big te ngi leit beit ïa kito baroh te ngi nang khmih, ngi khmih lynti naduh tu ki por, hynrei mynta ngim da khmih lynti, hynrei ka long ka jingkmen pat ba Bryan Adams un wan hangne ka jylla jong ngi. Ka tiket ngi khlem book kloi te, ngi thied noh da ka Black. Em ngi shu ïoh hadien live na ka Live Fiesta ngi ïa book noh da to. Phi rwai ne phi? Nga tem drummer, nga dei drummer. Rwai te phi? Guitarist. Phi tem ma? Te mynta phi leh aïu mynta phi ong ba phi nang tem mynta ruh? Mynta ngi shu part time. Part time. Mynta te ki kam tu em. Te ngi shu leh part time tu. Mynta ma. Te mynta phi dang kynmaw jingrwai Bryan Adams? Ka don hi kynmaw hi, jan baroh hi dang kynmaw hi jingrwai da. Sngewtynnat. Te mut shibit phin ïa kynduh trai phin ïoh ban khublei kti. Don jingkyrmen. Trai ngam da tharai phi. Kane la kham i jynjar hi. Phi pat khyndiat phi hangne madan bun Khasi ne bun ba nawei ne? Nga i la ïa khleh phi ïa mynta ki Khasi jong ngi ki ngam pat da i bun eh haduh katta lehse ba ki dei hangne hajan hi te kin sa wan shibit shibit ruh. Te phi shibit phin don jingkyrmen ba phin ïakynduh ïa u Bryan Adams. Kwah hi kan ban ïoh ïa khublei kti mo. Te mo. Phi sah beit ha Mairang, phi wan beit? Nga sah ha Mairang hooid, nga wan na Mairang. Em, nga la sah ha Laimer. Sah Laimer mo. Phi group jong phi ka dei group kata kumno mynshuwa? Ngi ai Ignite. Oh, kumta mo. Te mynta ka dang don ne ka la? Ka dang don. Ka dang don hi. Ki members. Oh, kumta mo. Te teng teng ngi ïa leit ïarap ngi ïa ïu. Oh, kumta mo. Te ka mut nongrwai mo no ba dei nongrwai? Nongrwai u khlem wan namar ki daw bym lah kiar bun kam te u la kwah hi jingshisha la book tiket ruh. Ba u khlem ïoh lad pat u la ai noh sha kiwei pat. Ka mut shibit da phin rwai lang da pynrwai u Bryan Adams. Ïa, rwai lang ïa kata hooid. Phi da kynmaw lut am te jingrwai? Ki kynmaw beit jingrwai Bryan Adams. Te kynmaw shibit. Oh, this is the best days of my life. Summer of '69, winter of 2024. Thank you. Thank you, thank you.